Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan menta kasngi kilong. Ya lenti upo Francis kar arsi linter hadoba Asia. Kentiu ka bits daka yo pen inam yakitiar jogi Samla DBTS. Lejngo ka kong amperin yakinos na Meghalaya ha Japan. Ban penher lamari India Menteri Rangba na atat PWD Barik. To mentang ini apa syaki Khubor ke bakambanya. Nadu ka arterik Nailur hajar arpusa upop Francis uklidu ka balang Katolik ulas sedangnya kejinya denti bakat arsengi kenti bandejngo ekipat Kristen Katolik. Ikun mensim jong kibadon hadoba Asia Pacific but East Oceania kiba kentup yakari Indonesia, Papua New Guinea, East Timor but Singapore. Kani kajingat denti jong Pope Francis kalong kabajrong bat bajengai tam hakajing im jong wat lada ulan no temen hakerta kaba prapoh nyausnem bat kamet kapha jong kalator bat la shran bha. Uni uklidu kabalang Katolik ulami hakasining kong artere Nailur hakajing let jengo jong yakite kiri. Ukpa bakhoit Pope Francis unsakran bat shimmenta hadu sau photili ki jingalang ha kane ka jingle jingo jungu yakite kiri ha Asia. Habakran shikilat pathai Khubor shi hoko goto uway na kinong penbet iki program jung ukpa bakhoit ulaong u Pope Francis wala klan ularai bande jingo ekipat Katolik ha kini kiri namar ukwa bankran shibun kipang halor ka jingdan kam bakongsan jong ka balang ha ki dawlun nong ha Asia. Kajaka kabaning kong aba Pope Francis ulet jengo kadekari Indonesia bat ulah yar kendo na lingsun haka arterik Nailur. Ha Papua New Guinea na lorbon ba ki jingelang Pope Francis unya kendo yaki missionary na ri Argentina kibatre haka nekari. Nang ta unsalet sa East Timor bat an penlong yaka mas bakut haka ju kajaka badon harut duriau haka ba Pope John Paul baar ula penlong haus nam khat kendai spa prapo kendai. Kajaka sa bakadu kan long ha Singapore kari ke balai benta na kasau benta jo kinong shong shnong kibawan na China kinong pet benya jo ka Singapore kila batai bakane ka jingwan jong upop kalong kumshi benta jo ka jing persang jong ka Vatican ban penbahaya ka jingya dei jong ka bat ka China kabadan kumba khat ar million ngot ki Catholic Kadon Bosco Media Network kanyale ban wanra live telecast kamtam haka local cable TV channel arspa nyo pukandai yaki jingja jong kite ki khat arsngi ki ba Pope Francis udon hadoba Asia.
Baningkong ka Bosco Integrated Development Society BITS kala penlong ya kayo peninam ya kitiar kitar balasna batsan dalai tili ki school ki bakentup ya ka Don Bosco Technical School Shillong ka Bosco penar na Jowai bat Don Bosco Technical School Nongstan hakalai tarik Nailur ha State Central Library Shillong. Hakani kayo peninam la shimbantaru da ki briu shimet ki bala seng ya ki kam ki jam dala ki jong ki kti ki bala pendep jing pule na kini ki lai tili ki school hikai trekam. Yakani kayo peninam ya kitiar kitar balasna de ki Samla puli na kini ki light li ki school la ai kerteng de ka business expo arhajar arpusau bashisngi. Yakani ka expo la kershanru Child Aid Network ka seng charitable NGO na Germany. Aki ya inam da ka Jylla belingkot ha ususu tham auditorium ha kaba ka kong Santa Mary Shilla MLA Sutenga kalalong ka kong san. Kiriu khmat ki baladon hakani ka Jylla play ki kentup yo Reverend Padar James Ternyang SDB Executive Director ka BITS ka kong Jacqueline Swear Senior Manager Prime Meghalaya Reverend Padar Genesis Wanyang Economer Shillong Silesian Province ba Pius Rani Executive Director North East Society for Agroecology Support bat kiwe kiriu rang ba balashakhot ngobha hakajingkran ka kong Santa Mary Shilla kalaya thu ka sorkar menta kala pelaj bun tili ki skim na ka benta ki Samla ban seng ki kam ki jam dala dehi kala kentu ya ki Samla ban bot den ban thuet ya kini ki skim ban sedang ya ki kam kamai ka ji dala ki jong ki kejat bat da ka jingtre shitom minot top bat kala khabru ya ribbon play ya kane ka yo peninam habayakran bat ki kartu ka ningut na kini ki try dukan kila penpau ka jing sngongo ya kinong yalam ka bits ki bala play lat play lenti ya ki ban yo lat ya kani ka kabuk siar ban de ya ki tiar jongki kila kemen ban yo kalat ban pen i perthai ya ki kam ba ki tiar ba ki penmi habayakran bar ka dbmn u Reverend Padar James Ternyang ulaya thu ya ki jing tray jong ka bits ban kentiu ban yarap ya ki Samla ki bala pendep ya ki jing pule na ki school hikai trekam ki bala sedang ya la ki kam ki jam dala ki jong ki kti lengba ka jing erap jong ka bits u Padar James u don ka jing kermen bat ka jinget bun ki Samla ki bala nang tray ban kta kin kiu irat haka kamai ka ji haki sinam ban wan ka bits kan erap ki Samla ban penpau perthai ya ki sap ki phong jong ki ula penkut entrepreneurs jongi kaba ngi penyai na bits te ka bits kadega organization jong Silesian province jong Udon Bosco hang na Shillong province kaba kentup ya ka Meghalaya Mizoram Tripura bat Silchar Barak Valley te kani kadega organization kaba Peit ya ka Roy kapar jong ki Samla pat jong ki Briubaro ha ka social development take away na ki kam ki bangile kalong bangile ya ki skill training te kani ka bits kalong kum ka shatri jong baro kini ki technical school hapo ka province Shillong kapakan tub ya ka Don Bosco Technical School Shillong ya ka Bosco Tech Silchar Don Bosco Tech Nongstan Bosco Penar Jowai padru Agartala pat Bishramganj hapo Tripura te lingba ka jing trai shitom jong kane ka technical commission paru ka social development department te ngilayo ban ngi pha ya ka ka project lingba ka jing arab jong ka development corporation jong ka sarkar Germany lingba jong ka organization ki ong ka Child Aid Network te kila yarab yangi bat kathong kalong bangin ban train chief 2000 ngut ki khna ha ki trade paper but bangin place ya ki la kumno nyo po san person tena kane ki sipau 1000 ngut khatsan spangut ngi ban yarab ba ki ban sengkam sengjam dala dehi tena kane haru mentang la ban yarab kumba khatlai spangut tekini ki badon hang ne pio i yakini ki stall bat mentang i penlong i kane ka business entrepreneurs expo kemud ngi kwa ban wanra ya baro ki Samla jungi ki bala sengkam sengjam lingba ka jingerap jong kane ka project lingba ka bits ka menteri ka kot ka khya kong amprin lingdo kalalet ya kendu markhmat ya kilangut ki Samla Meghalaya ki ba trenos ha surumaki onsen hospital Tokyo
Kini kilangut ki Samla ki baterai hakani ke hospital ki Kerteng, Samla Shisha la pentingan lartang, Samla Luanda bi Sangma, bat ke Samla Banyokor Mukim. Kakong Amperin haka Khubor balapha na Japan. Kalapan pau ke jingkemen ke bakrau, ban yakendo markmat bat kini ki Samla kentei ki baterai jengai na layeng hari Japan. Kala kentue ki bantrai minot da ka jing shida ban long ka nam ka burom na ka benta la ka yeng ka sem bat ka jai ban riu baki mi khmat na Meghalaya. Kala kerku kerdo bat kit bok kit ruang bakin don haka jing ko jing kia. Kala yaro e ka jing tre jong ki haka ni kari. Kafe apa sedang? Kubelai pibaro kakenteng sangat kedai banyak korukim na tunrai is khasinews Shillong Meghalaya. Ngalawan hang ni na do benai Julai pengala sedang menteri ningkong kecingu bat kuburam nga ai sublay balayalam nanti nga pangan poy hadokan ni gacaka bat kebaari imei pai bahing hasem ki balakasyan nga bat kebalaya ka sorkan kebalayalam lenti ledom den da sorkan wat imei par kimsha andai leng bacong ka sorkan ngilala poy hane kalong ka bas so tanat menteri ni namar kibriu kilong kibabhang ila ban kamdan kata ka stress mental health mo hoy ka ngitrei sitom hindai tang ba kamensim pat kasuk ngasuk men ba menta kasngiru ba imam emperin lawan pejangi is ram kumar lawan pejangi bat ikon chong imam emperin lawan pejangi bat chong isar ngis ngoten lat ngas ngokum ba email lawan ban pejanga kanu kalong ka bakmen bat nga penslur ya ki we rukiners ba kila banwan lada kikwa ban yo kacing yarap ban ai sayeng mo nama ladang itre Meghalaya kalong kacing yo kalong ke barit le hane kalong ke ba kham he compare ke bang yo te tang ba ka dor hang ne kalong ke ba kham he te ka sho ka mon jowi ban decide lada kikwa ban wan mo bless bon thank you Beli pibaro keteng jong ade shisha lo ketengan lartang bat ngade na penden sok saw mau senram is khasinews district. Menteri Rangba ke Jylla Konrad ke Sangma hakalai tarik Nailur ulapan here kalama jong kari ke bajrong saupo mitar na atat PWD barik point. Ya kini kejaka ke sorkar Meghalaya kalamang ban penkela syaka keper sentiu kejaka yat kai pengat bat kejaka lek kemen lek sengo bah jong ki paj ba ke Jylla kaban kring bon ba kinong wan jengok kai ya ke sor Shillong. Kesorkar Jylla kalamang ban penut hadu arspa san poklur tengka ban pen itenat ban pen keladur ya kani kejaka baro kawe. Kikam ki jamkin sedang nadu risau mentau senem laong ke Khubor sorkar. To be part of this very, I should say, a historic moment, a very important moment, and I'm sure that when we look back after a few months, we will find this as a very significant turning point and an occasion in the history of our city of Shillong.
Basic, of course, approach and idea is to beautify and make our city more green and more livable. You've seen the small video of what we are trying to do out here, and I'm sure that all of you will appreciate that once this project, which is going to cost us approximately about 25 crores, and we expect the work. Khubor sensyar jong ka ilaka maulong rengkat bat kinoyalam ka seng Neutrap National Youth Front HNYF kila dawa NAKA Karuna Trust pan bujilino ya ka Dr. R Siangshai ka balatrei ha ka ni ka jaka la palat laisnem menta ya ka PHC ha ilaka maulong ka Sorkar Meghalaya ka la IY no syaka Karuna Trust ban penya ya ka menta ka syong ha ka Karuna Trust ban pentrei kam ya kata ka jingdawa jong kipaj ba ka ni ka ilaka kabalong gawin na kisinong giba don ka jing sno bat kan ka PSC te anak liang ke jonga nasngoban ai khuble ya baro kito ki balai don ha ka por ki pai ba nong sinong na du ki sang NGO baro te nagaliang ka jonga kum unong Peit unong kpi jong kan ka ilaka baro ko nga kermen ba ka company ka kuran trust kaba penyaj ya kani ka PSC nang ni syakamat kan sim ya kilat kilenti ha ka por ka biang ha badon kinu ki bom jus don ka jing sau jing mut kan sim khia ban penbej kloi khanang ba kinam jesu kum ba kilaji ha kini kisngi te na kaliang ka jonga ngakerpan ya ka kurana terus ba kandang ai ka jing syakri kanang beteng ya ka jing syakri ha kani ka senong ka jongi kaban long kajing mentoy na kabanta ki paj ba nong sinong kan long kajing mentoy ru na kabanta ki nong trei ki para sinong ki jongi ki batrei ha kan ka PSC ba lengba kajing don jong kan ka PSC lengba kajing syakri jong ka kurana terus ka ni ka ki para sinong ki jongi kin yo kam yo jam ha kan ka PSC te nga karpat ya ka kurana terus ru ba kan pha ya ke bor ke pada pej kum ki doktor ke ba pedai khmi ya kani ke PSC ba kin ai ka jing syakri bat kin ai ka jing trailang bat ki pai ba nong sinong jong kani ka sinong ka jongi te na kaliang ka jonga nga karpat ru ya ka kurana terus habe dei bat kin nong trei ke balong ki para sinong ki jongi ha kani ka PSC ba kin pej barabor lada kile bakla kin pentip syanga ukhli no sensyar bangan yo banya selok bat ki barabor bangan batai laningan seneng ani kaya ki khenang ba kinomle mon hakaba aya ke jing syakri yang ni bateng teng ki nong trei ki jongi dah ba ki mi okam ibriu jong Kinoyalam shnong Bangla Sophe hakalai tarik Nailur kilaya kundu ya deputy CEM KHEDC ba PNCM halor ka jingkwa jongki ban kenria na mairang sya soyong MDC constituency hake election KHEDC ban 1 habaya kran bat usordar ka shnong Bangla Sophe ba Albinus Maulong hadien ba kilawan ban ya kundu ya ba PNCM kilaong ka jingdon ka vote hamairang constituency kalawan ra jing e shibun ya kinong shnong namar ka jingjingai badru kumbalong menta baro ki jingdon kam joka shnong ki yo obed na soyong CNRD block namairang CNRD namar ka ipik jingi ka hab syapo Eastern West kat bagi kam ki jam jingi ki hab lut syapo soyong ki ki kran ki syapo bila ekran bat pa penyanyi pensengai ba pensengai sim to hna ba naka liang jong u marwei la ban rai to ngin session daka executive committee ne kumnong ki don ki khot ar ko handai ne lai kuai ngut lo ta kai kin sarai philiap no mendapan yo ta ise kan ta garai ga song ha bor jong ki tingin ap ki ta garai ada meki kin sai ta garai ha be dei ban ngi te la kumno kumno gin yale be kat ngin ong be ya ki kat ba kila ban penyaj be kan kam jam jing mar sim jing e bo ya dei bati jing ton kam cho sno ka thau do oi kenapa kom kasim jing e philap ta kindak ta jing e do be dei jing e jong ni kum kinong penyaj jo sno na mar ba ipik jing ka hab spo Eastern West
Aku boleh bagi kam jangka blok 4 barok nadu ki Khuborjylla nadu ki job card nadu ki PMAY nadu ki skim of fair ni yo lot napok sayong lah. Ka Ministry of Culture ka Sarkar India lengba ka Sangeet Natak Academy New Delhi, National Academy of Music, Dance and Drama, rengkat ka jinge trelang ka Navodaya Vidyalaya Samiti, kala penlong ya ka kala dharohar lengba ka workshop, bat ai jing hikai jing ruai Mita Bhajan seki khna pule ka PM Shri School JNV Mukhla, West Giant Hills haka ar bat lai tarik Nailur. Ka kala dharohar Kadeshi benta joka National Education Policy ban hikai jing ruai bat jing shat da kinong hikai bat bit. Ha PM Shri School JNV Mukhla lawan ban ai jing hikai ruai Mita Bhajan da ujiten Basumatari vocal artist rengkat u Dibya Jyoti Sangmai u balashim benta ban tit tabla bat kajonali Oja Basumatari kalashim benta haka jing tem tanpura. U Principal JNV Mukhla N. Kumar haba ai jingkran haka sengi sedang artare Nailur ulaong ya kane ka program ba ar sengi la pelong ru kumshi benta ka jingkan mau buram ya ka lungkhu sengi kha ba sanspa arpusan ka Sant Mirabai. We'll teach and conduct this seminar on this today and tomorrow. And also I'm very much to say that since all our friends are going from my side, especially the Dr. Pratipal Sharma, the project director of Satya Kendra Khuborjylla, I express my very warm greetings to you and all your teams for performing on this occasion, on this very important program. And also I feel that my very warm greetings also to my dear principal, Samla, who is all the time we are very close associated and inviting me for this beautiful program. Thank you very much, sir. I'm very happy and I enjoy it, especially with the students and all the dignitaries listening here. My general concern also, all my dear teachers, I've been with them from time to time, which I cannot name one by one, but my heart I feel that I could see. That is the teacher from JNV. Whenever I see them in the bazaar or somewhere, I always give me a smile and people smile. That's we are acquainted each other. I'm very much happy to have such a beautiful person at the campus of JNV. And I should say that the Mukhla as a whole, in front of our assistant is very lucky to have such a beautiful school here that not only will give benefit to the students from other parts of India, but also for the Mukhlas. And on top of that, I have seen that many from the course of the school, many of boys and girls from India are the first person to have benefited from this school. So Ulat ka Meghalaya CH Vijay Shankar hakalai tarik Nailur ulalet banjngo ya ka Khasi Heritage Village bat ya ka lau kentang mau plang rengkat bat u CEM KHADC ba penyat sing CEM bat u lengdo ki bakrau ka hima mau plang ki officer na Raj Bhavan bat u deputy CEM ki EM bat ki MDC. Hakane ka jingleng ulat ula kendu ru ya ki self help group na ka te ka than bat kumju kinong yalam shnong. Ulat ulaya ro ya ka Meghalaya kabadon ya ki jaka ki ba internet ba duong ru hadin ba ulapoi hakane ka Jylla ushamba ka de ka wei na ki Jylla ka ba kringtam ya ki breu ban wan jngo kai. Nakaliang u CEM KHADC ulapan paulang ka jingkemen halor ka jingkloi ulat ban wan jngo ya kane ka jaka ka balawan ban yu kejat nadu menteri rang ba do Narendra Modi nangta ka presiden kari bat bun ki wei riu kraw na ki wei kiri ka perthai. Kemen bat ai kublai hadin bangi layo ya kajing kendu gerbang bat I honorable governor hakatayo ko beladap bat hakani kajing kendu ngila khot ru yei banwan benjingo yakni ka jaka hangni po maplang kadau ko bangi penlong yangi ban khot yo governor syakni ka jaka kalong bangi kwa ba honorable governor jongka Meghalaya babenta
ba dang shimti shen yang ni kam bon tip kham ba habide ba ka jinglong jingman kerpang habide kariti to sto jongi khasi ta ko mangi tip hang ni po mo phlangi don ka khasi heritage village ka ba don kumba ka jaka kumba pra eka but hakani ka jaka ka ba pra eka ni don ki jingtai ki ba pher kum ki yeng trap but ki yeng sa nam ki ba pen I ya kan uksa jong ki tu ki yeng ki badan ha ki hima ba pher hoi ni su thu bangi don ko masan pus autoli ki hima hapo khari khasi ki jongi hangni po jingpai jongka khasi hills henrei tang ko makhat art khalai telingi dang la ban penbiang itu ki yeng hima tenalor kata ngilai thu bakadan ka jing shat ka jaka shat maste angto tengilai thu kadan ka museum but ngila pentip ru governor ba shisien shisnam dangila kum ka council ngi jupenlong ya kani ka we ka festival ne katam Badai kitu ki Khubor ngila poi shaka bakun tal hadu banginda ya syambiang Khublei Shibun.